Kablai sibun berlok ki baju pej bat sengap ya kene ka channel ke jonga. Mentang on ra syapi syapang ka tenrai jong ukasi. Tom tang ini sedang. Hatu berlok ngila klet ya ka jinglong tenrai. Ke ba ong ka tin wai ka kolshor. Hai. Shisha ngila klet. Kene ka juk mentah labun ki babun ki tenrai. Ke ba ngila klet. Kejuk start kejuk teknologi buni kena samla ki bilang ki mentah kila klet ialah kajong ketenrai ngan penken mau epi kajinga siat khnam kadai kawai kajing lai kai tenrai jong ukasi kabahe bah ki por menswa kabaman ki dong man ki shnong man ki thau tenmen ki samla ki juk penlong bahaya kene kajingi siat khnam kabaki khot ka rong biria Data haus nem kat kenai sepak kenai pau syajrong kene kajingi lekai rong biria kalau sedang bendu bat kam hadin kila penduk sendon mentangi sak satang kajingi tu kana jong kiri tenmen syu kumbaki ong baki kasih kilong ki bakerpang ki kenjaj hagi kimi ki don ki jingkeng kum ki meka ki pakha ki kinyi ki khunka kabaka jinga tek kur tek kha kadai ndak kabaki khen kentang bat buromba harai mentang i baka jinga lekai kerong biria kabadai ke jinga lekai tenrai ukasi kala nang du isa satang katto katne ki badang burom ialah ka jong ketenrai kila penilai kai ndak ka baki khot ka turnamen siat khnam kunjuru kane ka khenpur khinkha khunka ki mama imat kan sanang du nang troñ kat nang mi kisngi khamtam hasor shlong ka bakila ya shong khle bat kiwi ki jat benriu mentah kelanang du mentah kila don sakiba persyang ban ai jaj no hausin rang kumbalong lem kiwe ki jaj benrio man shuong hang ne kaba penlong yang i khasi ban nang troñ nang du katenrai dei namar bangi stat bah man penput teneng ya kiwe ki jaj benrio kaba ngim burom shu yalah ka jong katenrai hakabak hadu berlong kendiat ngan bu ke jengkeli syapi kipai bak hato ladaka tenrai kan jakno kan ja ayu ya kari khasi kaba ie kajongi sakoman bat kublai sibun Sang adu khatar tua Naib ya pa karika ba itu baringu baja kita menhendang langam yo isu jengken mau ya Kil syakli syaprangin mi umpo liu jing start ngin yadi. Aku boleh sibun